Jadi milih ni Kong sama yang Ri yang Bah Samuel yang Bah Hamletson Kalai ni yang sekarang ni kalau sampai Bah hapdeng yang YouTube này là cao thì rồi mình nhiều cái thì để như này thằng sang gì Bah Hamletson Dohling da jingsngew burom ya Kong Spelity Lyngdoh Langrin na Shnong Domiasiat West Khasi Hills District iwei na longkmie iba Ri Khasi ba Jaintia ka tibha ya kanam jong kum riewkynthei ba satar ban pynpaw pyrshah ya jingthmu Tih Uranium naduh snem Shah khandai spa khandai phaw ter Leit ban Jngoh ya hapdeng jingstom temen jong Sngi Ba-ar jong ka phaw terik urisam kane Leit Jngoh jong Bah Hamletson Dohling Myntri Sorkar ya ini longkmie kalong hadian kejingwan jurip jong ya ki jaka pelang jaklia uranium ki bal or-pait Nongbah Jynrin kumbala paw ki kai phot khubor ha kini kisngi ki yo bladem ha kani Leit Jngoh ya Kong Spelity lasana lang yo Myntri da Bah Samuel B Jyrwa chairman ka NESO bat nongelam barim ka KSU Bah Hamletson Dohling ringkat bat Bah Samuel Jyrwa haba kemau ya kemensim idri bat jingthmu ya khandau ka siap jong ini longkmie ibala kentat ya kaspa perhei ban pinim ya lakari kilaong ba kiyo mensim na ini longkmie ibadon hapdeng long temen jong bat ibala pin ya kemensim ya le kabadon ya kador ka ba omla ban thi da kaspa perhei Shu kila benrap ba ini longkmie ilongkum ka kmi ka bayakhun na kabenta ban im ki khun ba kapateng klem da khen na kabenta ban yo nong simet ne mento simet